khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Bah Ambrose Marwein uba dei u Sordar jong ka shnong Sangshong bad uba long ruh ha kajuh ka por u Rangbah Balang ha ka 1 tarik u bnai Naitung 2021, u la mih shakhmat ban ai jingkyrshan ïa u MLA jong ka Sohiong Constituency u Bah Samlin Malngiang halor ka jingkyntu ïa ka sorkar ban plie noh ïa ki ïing mane bad ki jaka mane blei kiba don ha kylleng jong kane ka jylla Meghalaya. Ha ka jingïakren bad ka Batesi TV u Bah Ambrose u la ong ba ka sorkar ka la ailad kumba katto katne persen ban plie noh ïa ki ïew ki hat bad ki dukan, bad nalor kata la ailad ruh ïa ki kali ban mih kamai sha surok, kumta ka la dei ruh ïa ka sorkar ba kan ailad ïa ki balang bapher bapher ban plie noh ïa ki ïing mane, khnang ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ki riewngeit kiba la angnud ban leit sha ki ïing mane blei bad ban pyndep ïa ka nguh ka dem blei katkum ka jingngeit niam ka jong ki. U Bah Ambrose u la ong ruh ba lada ïanujor ïa ki briew ha ki jaka ïew bad ha ki ïing mane, ka jingïapher ka long ba ha ki jaka ïew ki briew ki wan na kylleng ki shnong bad ki ïabun bha, katba ha ïing mane pat ki briew kiba wan jingïaseng bad ki jingleh niam ki dei tang shi shnong ne tang ki dkhot jong ki balang shnong. Na ka liang ka jong nga kum u nongïalam shnong bad ha kajuh ka por kum u nongïalam balang, nga ai ka jingkyrshan kaba pura ïa u MLA jong ka Sohiong Constituency u Bah Samlin Malngiang, uba la kyntu ïa ka sorkar lyngba u Chief Minister ba un plie noh ha kaba ïadei bad ki ïing mane. Na ka liang ka jong nga ha kum kane ka por nga sngew ba ka la dei ka por ïa ka sorkar ba kan shim ïa ka jingkitkhlieh ban pyrkhat biang sa shisien ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Namar ngim lah ban len ïa kiei ki jingshisha kiba ngi kum ki nongïalam ngi ïohi ba na ka liang ka sorkar ka la pynjynsur ha kiba bun ki bynta. Ngi ïohi ba na ka liang ka sorkar ka ai ka lad katto katne percent ïa ki kali kamai ki dukan, khamtam ïa ki ïew ki hat ban plie na ka bynta ban kamai kajih. Te na ka liang ka jong nga ha kum kane ka por nga sngew ban phah ïa kane ka khubor sha baroh ki cabinet minister kiba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka imlang ka sahlang bad na ka bynta ka bha ka miat ha kane ka jylla hi baroh kawei. Te ka la dei ka por ba ngin pyrkhat janai haba ha kum kane ka por ba ki paidbah ki mad ïa ka jingeh ban ïanujor ha kaba ïadei bad ki jingailad jong ka sorkar ha ki katto katne percent na ka bynta ka kamai ka kajih ki kali khamtam ki ïew ki hat. Ngi ïohi ba ha ki ïew ki hat lei ngim lah ban len. Ngi ïakynduh na kawei ka shnong sha kawei pat. Te lada ka sorkar ka pyrkhat ha kaba ïadei bad ka bynta na ka bynta ban plie noh ïa ki ïing mane, nga sngew ka dei ka bynta kaba bha tam. Namar lada ka sorkar ka shah ban plie ïa ki ïing mane, ngi ki balang ngi don tang shi balang bad kumjuh ruh tang shi shnong. Te kum ban shu pynkynmaw, ki don ki shnong kiba ngim lah ban len, ngi don ar balang lane lai balang hapoh ki shnong. Te lada dei ba ïa kine ki briew kiba don hapoh ki shnong lyngba ki balang bapher bapher, katno kan ïarap ha kaba ïadei bad ka protocol kaba ka sorkar ka la buh. Ngim lah ban len ha u snem uba la leit noh, ha u snem 2020. Na ka liang ka sorkar ka la jynsur ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Ka la shah ïa ki balang bapher bapher ban plie ïa ki ïing mane lyngba ki protocol kaba ka sorkar ka la buh. Bad ngi ïohi ruh lyngba ki protocol ki don ki guideline hapoh ki protocol ba la khang ïa ki tymmen kiba 60 snem ban leit sha ki ïing mane. Ba la khang ruh ïa ki khynnah kiba hapoh ka 12 snem ban leit sha ïing mane. Ba la khang ruh ïa ki kynthei kiba armet ban leit sha ïing mane. Te kane kan ïarap shibun ban pynkhyndiat shuh shuh ha kaba ïadei bad ki social distance bad ki jingdon briew hapoh ki ïing mane. Te na ka liang ka jong nga ha kum kane ka por nga sngew ba ka la dei ka por ïa ka sorkar ban ailad lem ïa ki balang bapher bapher ba kin plie noh ïa ki ïing mane khnang ba kan long ka jingkyrkhu na ka bynta ka jong ki.